India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ha ka jing khandra Lehnoh ka kinhun sipai Assam Rifles jong ka Loktak Battalion hapo ka jing pet jing kmi jong ka Igar South Ryngkat bat ki Pulit jong ka Manipur. Kila yo kem mi Ngut ki Lehnoh kin thup you self style defense secretary but external affairs jong ka sing Lehnoh Hamar Police Convention Democratic ka bapat nakasdang Lehnoh LK Hamar. Kinhun kiang atyar jong ke LK Hamar kadai ka way ni kiseng kiang atyar ka badannya katrat trekam ka Mizoram kum ka kinhun Lehnoh hikin Ngut ki Lehnoh jong ke HPC layo kem na kasnang Rengkai ka bahap ha Chura Chandur district ha kasngi balang balala ong ki he Pulit jong ka district kat kum ka jing ya thu ki he Pulit la ong bala pinsyong nong rim mi ka jing tip ki batik na syapang ka jing dan jong ki Lehnoh ka tay kisnong kinhun sipai Assam Rifles Ryngkat la ki Pulit ka jila Manipur kila pinlong ke jing khendra hakani ke jing alam ke jing syakem ke Ngut ki dekat ke HPCD belayo kurup se ka wai ka 9mm 6 saucer pistol Ryngkat ya artillery magazine bat khandai li ke kuli ya ki bela syakem bi khtiar belayo ban kurup la aitino ish Pulit jong ka Chura Chanpur police station banle ke badan kam la benrap ki he jong ka Assam Rifles